Hakapor bagador jong umpiang crude oil kadang kiu hagayo pertai bat kejunya kenat hawes Asia kadang yai beteng ke Sorkar India kalsim ya kasin jam kabakerpang ban pentikna ba kejing penpoi petrol bat diesel kan syakta hakari. Katkum ga hukum bala penmi da ke Sorkar nadu menta ki karkhana ki company khayi bat kislem terekam pat ba kin syashu bantiet petrol bat diesel na ki petrol pump pat ba kum bajulong barosh kata. Henry kinham banyo ya fuel lingba kilat sam fuel ki bala benta kerpang haki benta ki nongthiet patba ki bahe. Nalor kata la patharu ya ki petrol pump bikin dia palat arspa litar ke diesel hakashisni shawei unongthiet ni kawei ke kali. Ka Sorkar kala ongru ba ka fuel ka balathiet dei bandi biang shikiwei pan. Kani ka hukum kan terekam hadu khandai pusni lani hadu ba ka Sorkar kan penbana da kumwei pan. Henry balai balashim ya kani ka sinjam. Katkum ga jinge thu jong ki khubor laong ba hakini kitayo baladep ka jingdi petrol bat diesel haki petrol pump pat ba kalakiu kensan klem dadon kadaw ka pasai kawai na kidaw bakong san kadai ka jingya pher jong kador hapteng ka fuel pat ba bat ka fuel ka badi shaki karkhana kumba kalong menta hadelhi ka diesel ka badi pat ba haki petrol pump kadon kador kum khnai pusan tengka shilitar henry ka diesel ka badi lingba ki bulk supply channel kapoi hadu shispa live sau tengka shilitar kata kamut ba ka jingya pher dor ka janpoi sau pho tengka shilitar namar gani ka daw bun ki company bat ki karkhana kilas dang ban thiet pniang na ki petrol pump pat ba namar kalong ka barem dor shibun banya ka fuel ka badai kerpang na ka benta jongki ki jingkhen Sorkar ki pen I ba ka arphunyo tarik ujemang ka jingdi pniang lengba ki bulk supply channel kala her da kumba arphukundai persen ka benta ka babun jong kata ka jingdawa kala kendri ano shaki petrol pump pat ba ka Sorkar ka shepting balada kani ka jinglong jingman kan yai beteng kan la ban wanra e ka jingduna pniang hakatu ka ni ki than bat ban kata ru ye ki pat ba nong shong shnong ki bashania ki petrol pump man kasi nalor kani ka jingya kanat ka padang yai beteng West Asia kala wanra ru ye ka jinge ha ka jingpen poi pniang ha ka perthai ki jinge akilenti duriau ka jingkiu dor jong ka crude oil mat ka jingbom scam jong ka yo pniang perthai kila penlong ya ka Sorkar ban shimkhia ya kani ka benta katkum ki jinge thu hakini kita yo baladep kador petrol bat diesel ha India kala kiyo da kumbah nyo pon santengka shilitar watla ka taru ki company ki badi pniang ki dangmat ya ki jingdu pisa na ka jingdi diesel bat petrol pat ba hakaju kapor ka jingdawa pniang kadang kiyo hapleng uyayong bat ujemang ka jingdon kam diesel kala kiyo da kumbah sau pon nyo persen kat ba ka jingpendon kam petrol kala kiyo da kumbah riu persen ka Sorkar kala penchai bakini ki kendon thamai kin kata satya ya ki patba nongnya kali patba ni ki trai kali shimen ki briu patba kin dangla banthiet petrol bat diesel kum bajulong kini ki sinjam ki dei tang na ka benta ki karkhana ki company khai mat ki shlem trekam patba ka jingthmu jong ka Sorkar kalong ban pentikna ba ka fuel kan don benta hong chabaro ban khanglat ya ka jinglum stock patba bat ban pentikna ba ka jingpen poi pniang kan sha penthut hakini ki por ba yo pniang perthai kadang mat ya ka jinge kumta kani ka jingja ka pin ishai kumnu ki jinge kanat ki bajia hajar kilometer na India kila ban kata bet ya ka dor pniang ka policy fuel mat ka jingsingan boarding bat pniang jong kari